Katba ki paidbah ki dang shah kynoi thiah bha ha ka step synnia jong ka 11 tarik u bnai Lber 2023, kynsan kynsan ka la don ka jingjia ba sngewsih ha kaba ka ding kaba klang bha ka la bam duh ïa saw tylli ki dukan bad ar tylli ki kudam kiba don hapoh ka shnong Pynden Umiong Mairang, Eastern West Khasi Hills District. Kine ki dukan kiba la shah bam duh ha ka ding ki la long trai da ka Kong Artimai L Nongbri bad katkum ka jingïathuh u General Secretary ka shnong Pynden Umiong, u Bah Lambok Nongrang, u la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 3:30 mynstep, hadien ba ki briew kiba dang peit miet ha ïing ïap briew ba marjan katei ka ïing ki la ïohi ïa ka jingklang jong ka ding ha suiñ bad mar mar ki la pyntip sha ki nongïalam shnong bad na ka liang ka shnong ki la pyntip noh sha ka tnat pynlip ding. U Bah Lambok u la ïathuh ba kane ka jingpluh ding ki dukan bad ki kudam ym shym la tip na kaei ka daw, hynrei la shu suba ba lah ban don ka jingthut ha ki bor ding elektrik bad ka jingduh nong ka la kot da ki phew lak. Te kaei kaba ngi ïohi na ka liang jong ngi ka la long ka jingduh kaba khraw kaba da ki phew phew lak. Ka jingduh kaba khraw na kane ka jingbam duh jong ka ding. Te ngim nang ban batai, ngim nang ban ong ka jingsdang jong ka ding ka sdang kumno. Hynrei ngi shu don ka jingantad lane ka jingpyrkhat na ka liang jong ngi ka lah ban dei na ka light lane ka lah ban dei na kano kano ka daw. Te namar kiba bun hi kaba lap mynnin ïa kane ka jingjia ka long hadien ba ka ding ka la klang bha. Te ngi la shu buh ïa kata, ngi pyrkhat kumta ba lehse ka lah ban jia ha ka por 3:30 bad ka lah ban dei ruh na ka daw jong ka jingshot jong ka light kaba la klang bad ka dei ka ïing dieng. Te na kata ka daw kumba ka la bam duh ïa kane baroh khoit. Te ka jingduh ka la long da ki phew phew lak tyngka. Te khamtam lei ïa i trai ïing, i Kong Artimai Lyngdoh Nongbri, iba la don ïa ka jingduh kaba khraw khamtam ïa kane ka ïing ka sem, ïa ki dukan ki jong ki baroh kiba i la ai wai sha kine ki nongshong wai hapoh ka dukan ka jong i. Te na ka liang jong ngi ka shnong ngi kitbok kitrwiang ïa i trai ïing ban ym don kano kano ka jingsngew namar kaei kaba jia ka thaw hi ban jia kumba ka ju jia lem ïa kiwei. Te ngi kyrmen ban nang ïoh ïa ka jingkyrkhu ha ki sngi ki por kiba nang wan baroh bad ban nang lah ruh ïa kaba nang khih ha ka kamai kajih na ka liang ka jong i. Te kine ki long ki jingbatai lyngkot na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka shnong haba ngi ïoh ban ïadon lang mynnin ka miet ha kaba ïadei bad kane ka jingjia jong ka jingpluh jong kine ki dukan.